Ngiki samla kari da ka ching tip riu tip lay bat ka minsim iet yala ka jaj ben riu ngi kular skam ban trai hok klem ken randien ya kari bat ka jaj ben riu nyau trap ling ba ka nyau trap youth council ai bo blay nong bu nong thau un lam lenti bat pensyaj bor yang i haki por baro
จึงสตาร์ทอมดากาทมายินยังคงอูกินเต็มกินใจจึงก็ดอกการีรูบันบาดใจตูบีตูชาวัดอมชาตาพี่ลงกิตรายลาการีตูมีตูชาวัดอมชาตาพี่ลงกิตรายลาการีตูชาพันชิไปการีban kren khadu ya ka jing du tung yin ya mi lang shro ban trei ki gam dala tikti te ka ta bari ka khni lam ti ban ya ban skan ki ka hima be para mangi ban shim ben ta ka te mi trong the What shaka hilong kitraya nakari Anai wata klong shing Nahima basen shar kikling Dawa baro kadai kajing mishri Babat ya ula kang jonghi Tosha Wat shaka Kahnyut Red Youth Council Sengkemi Lengba Karai Daw Campaign Election Arajar Atpulai Menta Kasni Kalahir Syariang 2 West Kasil District Banit Sekipai Ba Nong Shong Shnong Kathai Motion Road Ban Pensai Syapang Kajingjit Economic Mat Saka Yeng Darbar Thau An Jong Jalan Kitraya nakari Tosha Prakshi Paigari Tosha Prakshi Paigari Tosha Prakshi Paigari Kena kalian jom seng ngi kershan ya kajing penpau jong ki kenhun balang bafer jong ki kenhun nyam bafer namar bangim pa kejela ka jongi on tip kum kata ka gambling state lani kata ka jaka ya khalai namar ba mdi tang balang ba kani ka an on pelong lani on tip ya kejela ka jongi kum kata ka jaka ya khalai ringi tip ba kini ki jaka ya khalai le si kila banwan ra lani ki pendi pat ya shibun ki we ki jing ki kam sni kata ka 80% sya garo kinyo ki garo tangla dom don khasi jenti aba apply but ke 80% ha khasi jenti hil kan long tangla dom don garo ba apply dile da phikenya ke jinglong ke jingbang jong ki district ha clear ma phitep ki khasi permanent resident hatoro hil du garo permanent resident khasi hil de kilak don tapi keren ya garo boy district West Kasil, South West Kasil, East Kasil, kano garo resident kibri permanent resident kila jan point kila. Kenalor kata ko ong ba tangla da mo apply nginyo eti. Lani tangla da om don ba apply kasi sya garo ki garo kanyo eti. Kata kalau obvious ki garo sandi ki di permanent resident jo ki district jo ngi kin apply. Kom ngi sya dai tingim de ki permanent resident tingin no apply ka pun the end of the day the result kalau ba garo hil eti kinyo garo ngi sya ni par aku sam 40
sudah kabur ke balak bandrai berpenhap ya pi Assam dan berpenhap ya pi Meghalaya dekai ke bangi ngilak banle kalau ban persang la ibu hari barat ban yarap ya pi hakalenti ke bangi ngisude bat ngisongla ban yarap bat kumangalaya keren niki samla ke bawan na terus ni hapo office ba ka initiative la ne ka jing stang ka di banlong na pi pat kamdai nangi komot bagi jing thwa ki jing tar ki di banwan na pi ku ni kum kaseng ke bangi ngila banle kalong banyarap epi kalong pidon kam banya kendu yanu ngila ban thawi kila kilenti ba fi kila banya kendu lalong ba ngin pensau thu ya ka sarkar banbu ke jing dawa mak ka sarkar ngin yarap ya kata ke jing don kam ka jong pi like initiative la ne kata ke jing stang ka ya ka kam ka di bante na pi no song Kasti katanya na kawat sama atma Kenam renti Pecin watong rumah He did not give any assurance, he does not give any commitment, and in fact, he doesn't even say a word. He doesn't even tell us why there is a delay. He does not even explain to us the stand of the Indian government on this issue. So this is not acceptable. We are very disappointed. This has led the moral of the indigenous people into the state down once again. And actually, we expect better. Even after waiting for almost 2 years, actually we expect better than this. But nevertheless, such a thing did not happen. And as Balam said, that we are not happy. This is a big insult to the indigenous people of the state as a whole, and we can't allow that this kind of situation happening again and again in our own state. Ngila keren say, ba uladi mempensengi no, but nang ni syakman uladi penkelet no ikinu railway project, uladi penkelet no ia ka pernis long ia ka selong seorang, ni kalau ono ka Danila kala bendi ke railway project kawan kan yang secinti hil berkuta terter ada umpat lah nuara yaki maknasim ke babia ko mai bala dari UCC ke terikam hi ke jing ki bangi ku berjak riuh ni trap ngin dia kendu kolong ba ngin du no yakini kirti dustur ki bahasa itu menta da ka disongsil batkan wan no kata ka an jong ka parlimen di ledangi perkat habarok kilian kan dei ga jing du nong ka bakrau ya ka jam ru ka jongi kan dei ga jing petel bor no ya ka disongsil kan dei ga jing pendu no ya ki riti ki dustur kan interfere la ne kan musliano ya ki kam jong ki niam bat ki balang ki baper ngi yo i na kalian jong sen ni la pha ya ka views la ne ta ka opinion ka jongi ban pen pau ya ka jing persya ya ka konsep jong ka uniform civil code bat na kalian jong sen hing la kren sai ba ngim i don kam ya ka uniform civil code hapo Meghalaya kabangim sohun kadetang kawe babale la pulut kaya kepisah do nyu pupra kru tengka nakabenta bon wanra ya ta software ke batman ya kabangi laong ba kade ka software ke batmai kabangim tip la kan trikam ne kam trikam kajengkali kalong ba hatu hadu kan 0% kan trikam kini ke smart metering project ke jala ka jongi la long ba ka feel hatu kan nomlong pat ka jing sep e kan ke pisah ke bangi ngi pentrikam la ni pulut kai ke pisah jong pat ba nakabenta ka jing bamsap la ni kadi ke jing kenok bamsap ha baide bu sobagia skill ka sarkar kam ni ban kan thup lang ha kata ka terms of reference nak benta kan inquiry committee tingi supa ban oi ka sarkar ba lada phim thong ya ke independent inquiry lada phim IT ya ka kam ha ka CBI pinyo na kita ke jing pencisha balada fisngo ba phim thong gi kita la da fisngo ba mangingi hak wanra ke jing pensisha ai ga bor yangi beng investigate na lo to kidi ki amali kidi ki XMLE ki bayo pension ka habon pulut pisan ka sorkan na ka plating ka jong patla la da ude E+ ki yo ya kata ka jing siu ka ba arko hajar malau banai na lor ka bellite ka baisha ka baywayeng ka bailet baywan na da ken ga poi ki pho hajar ka shikana ha pulut hawe chairman hakiko chairman ki vice chairman ko ta ter tekna mungin tem ba hadukak no kini ki council lani kini ki commission ki ai kata ka ladala thung ye ki ban pendap ya ka kamram ko ki laki contribute ne empat sakajala ladang ila pulut de ki phaujar de ki phaula de ki crore hakini ki sansnem
kiblat dia laki ai ni am penuh contribution ini. WhatsApp kini penting kini tukar mana-mana kendau ke siap jongi dai mangi ketuan suma. Kami nanti balada ubleh hidung isnai ya kari bakajam dojongi. Kani ka kam kadi ban poi saka logical conclusion kadi ban kibreu ki ba tawa ya ka hok khamtam ki bahing sem ki di ban yo ya kata ka ba ukwa ukonrat pamangi ne phai se tagi bom ki ba phero pher katarung in se phai ri pendep ken ko ri pendep ken ko besan ai ka kut kan bisa kata ngem ong ba bangi kersan ne kinong pethai bom ngem ong bangi kersan ta kinong dua bisa ri ai lat dia ka department ju ai lat dia ka polis ban pendep kata ai lat dia ka kut ke ba pisna bahkan pendep lah ka jong ka kamram ti enda ka kut kala rai ba be hok di sa tingin sengek kenya ta apa ri kum bakalong mata kadi-kadi allegation dah Endaram ulap mensau Kito Kapur mentalai Ka New Trip Youth Council sengkemi nekau nung syap ka sngoban aingu yo blei trekan rat nong bu nong thau baladon rangkat lang bat ngi kum kinong elam bat ka senghi barok wei bat ngit skem baleng ba ka jing dor rangkat lang jong blei ngi kum ka seng lala bentrei bat benno yo lau jong usenyang uben hei nam ta ka doba jong hari bat ka jep ruhi barok wei na kaleng jong ka seng ngi sngoban ai khublei ya barok ki para nong elam ki balai tresit rehem leng ba kini ki samteli ki snem na kabenta ban yada ban penek pensa ban kentiu ya kari bak kajap ruhi barakwi nge soban ai khublei ya barok ki snat trikam jo kaseng nadu ki district ki circle ki unit bat ya barok ki dekhot bat ki nongkit kam jong kaseng ki bala len lade ya kaban ya tri namta kari bat kajap ru ka jongi ngem la ru klem dai khublei ya barok ki nong kersan jong kaseng la dei gitu ki ba kersan nangi lengba ki jingmut jing perkhat lagi dei gitu ki nong kersan ki baai lengba ki jingerap ki jongki bat kumju ru itu ki nong kersan ki basat don rongkat lang bat ki basat kersan haki program jing ki jong ka seng hi barokwi ka jing don rongkat lang ka jong phi ka jing ai mensim ka jong phi ka penlong yangi kum ka seng bantri nam takari bat ka jai benriu hi barokwi bat nganget skem banang ni sakmat ru pinang peteng ya ka bandor rongkat lang bat ngi kum ka seng hi barokwi habangi phai syaki kam ki bakaseng kala deble hakini ki snem ki bala le si kandon kata ka jing sngo ka banong bangila da banle ye shibun ki ki hari kan mau habangi nujor pan bat ki kam ki bangi hab bande banle nang na sakmat ki kam ki bangila deb banle ki danglong tang khendet e kumta nya kentu lang yang hilang barok bangidang ya treasure hem namta ka jap ru new trip hi barkoi to ai bangin bu yo blei nong bu nong thaw khmat bat to ai bangi kum kit khot jong ka seng ni ne teli melon ka wei bat kum ju ru nga kerpat ya ki de khot jong ka jap ru new trip hi barkoi ba phinang peteng ya ka ban ai men sim yangi ba phinang peteng ya ka ban kersan bat ai jumut lem yangi ha kan ni ga jingele ka jongi nak menta ban yada ya ka riba ka jap ru jongi ha ka ban pende pensa ya ka thamei ka ba karpang ka jongi bat kumju ru ya ka ban kentiu ya ka riba ka jap ru jongi nakawei kapor syakawei kapor khublei shibun si hajar ngu epi baro tur saprang spai kari imslam ke jwaisi imslam ka bru new trip